Kajingai kublai fi baro aka kerteng ke badan bor baga im kajang utra Yesus Kristus nagani gerensan jisyakri juga KUT-APPHIRA agaba nagani gerensan ngiput igeren sing jong kajing khot shiga jindwai geren sing jong kajing hikai naga ktien jong blai kajialap ega gospel kajing kersiu tia ban penkidit ben riu ban smutu ega por gaya ke ayom kajolam kubor ke jingja ke pyrthei kiberan jesno bat kijia tulupa ke ktien ke jong utrai ke ktien ke jong blai ke bangidan bania benta kalong ke jingma nagata ke jingsngewskhem ke jingsngewskhem ke jingsngew bit ke jingsngewbiang laseng nongrim na ke kitab jungamos kalanong ban rio kadekot ke beningkong kordit ye kita ke basyong suk hasayon bat ye kita ke basngewskhem hulum samaria ke badanam na ke bakongsan jike jet ben rio hakiba ke ying Israel kawan usyakri jong balay amos uai ke jing maham kaban pen kindit ben rio ye kita ke basngewskhem hagasan hima sima ke baskhem hagado ke por ke basngewskhem haga jingkiyo jong ke yok ke kot ke ngewskhem hagasan hima sima ke baskhem ke tikana ke ngewskhem haga jing roy ke jingkiyo ke yok ke kot bar ke ngewskhem ru haga jerei bar ke niam haga bagidon ngenange puli shesho wamos wong kordit iri basyong suk hasayon bat kita basngewskhem hulum samaria kajing tikana kajing ngewskhem kajing ngewskhem hakin nongrim ke synjor jonggane ke pyrthei kalong ke jimen sao ke bakrau hadu kata-kata ke badanam na ke bakongsan jike jepen reo ukren si ke bri ke badanam ke bakongsan apreng ke jepen reo kiberan hiki kerdan ke bahjerong kibam sngeu perwa airuem namar kipet na baro kilang kila skem la shangan ndan jingshap tiang ndan jing synjor sho kibadan nam na ke bakongsan jike jepen reo hake bakaying Israel kawan wong tu ya hadu kalna batu kmi bat nang ta tu le hadu hamad ba kini kishnong kibadan Syria ya ban pek ikini kidong ba kini kishnong ondo kumta le hiar shagat jeki Filistia hatu ki khambha bani kini ki hima lani ki put hima joki ki kham jrong bani ki put hima jongpi kamot le ban pek nuksa ikini kishnong ini kidong ba ki baramar ka jing sarong joki ka jing ngewskhem ka jing ngewskhem ka jing tikana ka ban kinrea no naga nongrim ke jinget hau blai kimsim la siap tiang yo blai bakini ke nong ba la penjat ke la khlem ke la kalan nanda wang pi ke ba penjengai ke sni ke snio bat ba penwan hajan ni ke jingshong ke jingle jubor o ke si ba snio kanam ja kanang janai kimnget ik ki bri ke ba ai ke jimaham khamdam yo amos usyakri jong bali ba ay ka jimaham uba khot iki suka jingkala ka bamot uba penbana haki bagi ban phai so bali lem kumta ga jimbishar ka ap uba pen iki jingja asaudom bagi dei ban penbet no yala ka jongga jingam ban kala ka bamot kim ngai satia phi ba pen jangai ga sni ga sneo ba penwan hajan ni ga jaga song ga jingle jubor henry ke baka jaga song joki ka jaga terekam joki ka badap de ka jingle jubor ka badap de ka jimper ngam perset de ka jing khnyat ben ki brui ki bamdan bor ki basen shar dan bor ki le ki kam ka ba pendret num sim iki pa ba nong song snong nangta yali kiba thia haga jing thia banyat hati bar kiba kerbet yeldi halaki palong
bagi babam iki kun lang berat na kekenhun, bat iki kun masih na perenggasan, ki bam salea, ban besasnga iladi, katia kadem, kabam kadi, karukom im jongki, kadai kabaki im ki kerdan ki bhajrong, ki im gajing ki kerdan ki bhajrong, ki berwai ki jingwai batkhala ki sur jong bela. Ki rai, ki jirwai shiman sim, ki jirwai ro yo play. Ki baharandang, ki ken utsur. Ki bathau, haladi ki jingtem bathmai kamu debet. Ki rai dengan ki jingtem. Bani ro yo play. Ki badiwan, ha ki khuri he. Bar sle eladi ki jing sle ki babhatam. Ki penlut ban thir ki jing sle ki remdor ban sle. Kani gari kurkom im, ka jing im paho. Ka jing im pahai. Katia kadem, kabam kadi, karukom im jongki. Ki im kekerdan ke bhajrong henrai. Kim sosi nakabenda ke jingjar jong jose. Nakam da bubun barang. Nanda ki patba. Ki ba im jingjar tra. Ki berana ke lanot ke kim khat. Kim dan ke jing perkhat. Nakam da joki. Ki dan sibon, ki ba od, ki ba yam, ki ba linyar. Kidan kami ke jerap, kidan kami ke jingpenim, kidan kami ke jing syakri, kidan kam bandan manu ban kener ke ketika yang juga jerap. Kiliniar kiyam, dan beperkhat anda jongki. Hagane ke por jung amas, lapani khlat, yang kom im jigibre ki ad kerdan, kidan gibran ke kerdan ke bajrong, kibe impaho, kibe pendan kam bakarai ke bor, kibe khnyat ben. Iki beri ki bamdan bor. Bagi dan kini ki badan hapo. Kekerdan ki basyepo. Ki bamdan nangirap. Ki lenyar ki yam ki ut. Namar kata beri cobleu amas uang. Namar kata. Ti kini let syomrao ringkat. Ki baningkong. Ki banet syomrao. Bat ke jingle tamasa jong kita ki ba tia alihya. Kan damno. Ke jingle tamasa. Ke jingle subha. Jong di balik tamasa, jong kita kebatia alhia akan damno. Kini kita subam sok tia alhia, kipen bontang kiban pensau tanat penberngia ya ki, kajeng le tamasa, kabana kapor siya kapor. Nanda kiwan sing kitia alhia, kibam jam, ki imsok, ki impaho, ki im gajim. Hakakerdan ke bhajrong. Ki pendan kam bakal aga bor. Ega buj. Ega jing start joki. Ban knyat beng. Ega babon. Kim perkhat. Nakabanda ke jing jing janja. Jong ki babon. Utra Jesus Christ uwan naka por. Kabaki brig benan naka bor. Ki knyat beng. Habola ya kaleng ke jaga ula so snay. Ega babon. Namakilong kum kilang brot. Ki bamdan nong syarai. Dan si bon. Hagari ke sengi, kilong kum kilang berat, dan nang syarai. Kidan kami ke jing penim, ke jirap, ke jing kener, ke jing syakri. Kada ke jing yam, ke jing lenyar. Jong ki basya, le ben le kho. Basya khnyat ben. Di na takadaw, Jesus wala pan sle nga ban yalap, ega gospel si kibado. Ban span ni kibalamong, ban kya, kibapang, ban pali, iki kmat. Jika bermakna ban peli ke bendi, jika berkhom ban penbenai ke senem ke badiang hun jong utrai. Yang ingin pendep ike ke jing syakri ke jong utrai. Kabau khot yang abadi pi. Bangin dan ke dono juga jing sokya. Ke dono juga jing sosne. Ke dono juga jing smolem. Ban ai ke jing syakri. Ban ai ke gospel. Ban kner. Yang kikti juga jing syakri. Nam da ka jimpan im, ka jimpan like, ka jimpan kia, ka jingar kru, ka jing tei, ka jingara ban penpoi ki brio, sekalinti ka man ga jang utrai. Uni orang li ula linyar ong ga jura sa, ule ule snow, ula say, na ka tkhliu sbo, ba ula bu, yaki, ringkat bagi siya, bagi ni aman, ika jingar kru, kini aman, ika jingba. Ublay upet iki patba ki babon usus na nakam ta jonki
Ukwa ban panem, ukwa ban pelai, ban penkia, ban yarap. Unu belai ukwa banga bat fingin yo ini ka donut ka mensim. Om bangin berkat tam ta ka bit ka biang lajong. Om bangin sosngan. Bangin sobiang ta ka ding sosngan ka ding sobiang lajong. Nginam syok suka sayon. Nginam sosngan iki lom baskem. Jong ka kerdan bangiran. Jong ka jingdan jingem. Jong ka jing start ka jingnam. Jong ka niam. Henry yangin hiar. Nakata. Ka jaga niki lom jong ka jing skewskhem ka jing skewtikana ka jing skewsngan. Banai ka jing sakri ka jarap iki weipan. Ka Bible gitu lupa sitiban kam Thessaloni namasan. Kit khod ba ar balai ter. Kat bagi deng ong ka jing suk ka jing skhem ba ka jing jot ka ba kendit kanam. Ka bagi deng ong ka jing suk ka jing skhem. Ka jing suk ka jing skhem ka jing sngan ka jing man ba. Ka jing sobit ka jing sobiang. Ka deng ka jing mensao hanta. Tengenam shania ka jing suk jen ka pyrthei. Ka pyrthei ka kular ka jing suk jen ka pyrthei ka ba syukor. Kajing sngau sngan, kajing sngau tikana, ike jen ka pyrthei. Kajing kular jiman bhan ka pyrthei ka syukor. Laringi kwa, ye kajing suk ka basisha ka dan hutra Jesu Christ. Kajing suk jen ka pyrthei ka ba lam ler. Jesu Christ du siem ka kajing suk basisha ka dan hutra Jesu. Kajing man bha. Kadan hutra Jesu utrai udu no ablang berat jangan nganam kerdo. Yalam pentia sisa kajing ba kajing snaking boat hadu ingna syom hi utra junon ka prosperity kajing man ba kajing dap jingir ku ka dan utra Jesu ka jingsuk ka dan utra Jesu bar kajing scam kajing shan ru ka dan utra ba shani utra kilong kum lum sayan ka kajing scam anam lawat pengki igi wat shani aga jikular jingsuk juga pyrthei wat su shan hanta wat su scam igi jen ka pyrthei Haga jingkular jen ka pyrthei ka jingman pha em hari ngai hutrai kalaka bamut ngai hutrai Jesu shakriyo bre em ka jingem ka ban pensubha ka ban le ka man ka hutrai utrai der ko ka jaka khot yang abar phi banginam shania haki ege jen ka pyrthei ndan jingsngani ka pyrthei ndan jingir khu ka bane en ka pyrthei ndan jingsuk ka basisha en ka pyrthei ka jingsuk ka jingir khu ka jingsngan ka don how try Jesu Christ ka lagabamot ngai ha ka gospel one jo try Jesu baro ki bi aswanu ka khobor ki ba bo jingsngan ki ba bo jingsania ki ba bo jingsngewskhem jingkir man ka pyrthei one no jo try ka ni ka por try dan khodi pi baro u blinkir khu pi baro lingbain ka khobor ka bang ya banta asapi ha ka kardeng ka jong Jesu Christ panga aingo imen mga nagkaktiyan jame kabang ngayon ya sam marki brio ko jame ka snap ne ko khobor ken kalabamot biang por nagabangay ka gospel one shot tra Jesu ka jingsuk ka basisha ka ran tra Jesu ka jingger ku ba dap shalay ka jingman ba ka dan habang nget ni bot ime unang ablang borok no sharai ka mersiam jame patray ka jing skewskhem ka jing sosngan ka dan hame ka shani ame ki long kumlum sayor mlaban penki aki try ngadwai try no mersiam ko kta but a blazer kta aro kita bedon ki kadan ki bejrong ba sosngan haka bor pyrthei ko try ba sosngan haka jik yo ka kot jin ka pyrthei ki ba skewskhem ko try haki niam ko try ka ba kidon ka ba kintat no yame o blay ba shisha try ngin mri tingen sati haki niam ngin mi nata harengen wan show try Jesu Christ unong panem unong suspa ublay ba krabor haka karteng Jesu Christ nga kerhu lepi baro haka karteng ba dambo try rangar ka jingta aga jing try mersi ba khoi nga dwai hallelujah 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 kada ka jing don ka jo try da ka jaga bli ki khmat ba ka di mersi ba pe show try Jesu udana ba ka jaga ka Jesu Christ nga dwai nakam da bi baro kibla ma ka jingta mersi ba khoi Hagardeng Jesu. Amen. Blay unker kupi baro namda kaburamjo. Amen.